Shi sngi shuwa ba ka President jong ka ri India ka Droupadi Murmu kan wan ïuh kjat ha nongbah Shillong, la ïohi ba ki dukan kiba don ha ki lynti ïaid kjat bad ha ki rud surok ki la kylla dur kynsan da ka jingpynitynnad da ki jingker kum ki pandal bad ker da ki jaiñ rong blue. Ïa kine ki jingpynitynnad ym dei ba la leh hi da ki trai dukan, hynrei la leh hi da ka sorkar jylla kum ka jingpynthaba ban pdiang burom ïa ka President jong ka ri India. Haba ïoh ban ïakren bad ki nongdie dukan, ki la ïathuh ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ki lap ba ki la ker da ki jaiñ haba wan ki longheh longhaiñ sha kane ka jylla kum u Myntri Rangbah Duh bad President. Hynrei barabor la ju ker beit tang da ki siej. Ki la ïathuh ba lashai ka sngi kin ym ïoh ban die jingdie namar ba la khang ïa ki kali ba kin ïeng ha rud surok ha ka por ba ka President kan wan ïuh kjat sha kane ka nongbah Shillong. U nongthoh khubor haba shang swait kylleng ki jaka la lap ba ki dukan ha rud surok kum hajan Civil Hospital Shillong bad ha Laimer, kiba baroh shi katta la ker tang da ki plastik, ba ki nongdie dukan kiba im kamai jakpoh ki die ïa lade na ka jingshit ka sngi bad u slap. Hynrei mynta ki la kylla dur da ka jingpynitynnad. Lah ban kdew hangne ba ka President jong ka ri India ka la wan ïuh kjat mynta ka sngi hapoh ka jylla ban wan plie ïa ka 5th Meghalaya Games 2024, kaba la sdang mynta hi ka sngi ha Tura. Ka President kan sah miet ha Tura bad kan wan sha Shillong ha ka sngi kaba bud, kata ha ka 16 tarik Kyllalyngkot 2024, ha kaba kan sa leit ha Mawphlang bad leit jngoh ïa ki katto katne ki shnong kiba don ha Ri Lum Khasi bad Jaiñtia. Kane ka pandal te la sdang ban shna naduh mynnin ka sngi. To por 10 baje ei haduh da miet to. Ki pyntip ïa phi shuwa ban shna ïa kane? Hooid, ki la pyntip shuwa. Namar balei? Shi sngi. Namar ban wan president to i la ong ban wan shna ei. Ki shah ban shong tang ba bym, ha por bym pat wan president te. Namar kim shah ban ïeng kali ban thied soh, ki la long la don ki guard ban wan ap hangne. Ki la beh beh kali ban thied ruh. Oh, tang lashai shi sngi? Tang lashai ka sngi hi. Mynta sngi ruh ki don mynne rehearsal kumto. Te ki don ki la ïoh deng. Pat ïoh khubor kan kata te. Hooid. Hooid, tang lashai ka sngi hi. Kan don da kheiñ shi ïoh te ka don hi jingktah namar ta mo ym ïoh die hok shuh. Tang ba tang sngi sngi pat ka sngewpher than re. Mynnin janmiet hooid ba ker siej kumne te ki la ker naduh mynsngi, kane ka jaiñ te da miet hooid kan. Ïa kata te ngam tip phi balei ki ker tang ba hooid ka dei tharai. Ka dei ka jingwan jong kata ka president ba ki ker kumne tang ba long tang mynta hi ba nga i ba ki la ker jaiñ kumne, man ka por te ki shu ker tang ki siej em. Tang mynta nga i ba ki ker jaiñ. Ïa kata te ki kham ai notice ei ei, ki kham ong ei ei, tang ba long tang ki mynne mynstep ki kali ba wan kumne te ki ba ïeng slem ki la phah hi kein ban leit kloi, tang ba ïa kata te lashai ki kham ong ei ei te. Ki shah ne kim shah ngim tip. To kong naduh mynno ki la sdang ban wan ker kumne? Mynnin ka sngi. Ha. Shu wan ker kumne ki la pyntip ïa phi? Ha, ki la wan ong sha hadien ar sngi ei. Katba wan ki long heh em tu, shu leh em ne. Tang ba long ki kham leh bha mynta pat de te. Terus katu ba wan Modi in tu shu ker beit tang siej. Khyndiat te ka don hi jingmut ïa ngi ba ngi die jingdie ngi nongthied ei ei ki la long ki la jynjar mo. Te ha ka por ba dang ngim ker kumne pat de ki ïoh ban wan shim ban ktah ei te mynta pat te ki la thut noh ha bym ïoh ban jied hi ei hi tu kim da don shuh kein nong wan thied. Te shi sngi, shi sngi ar sngi te kam da don phi jingktah. Da la bun sngi te la ktah hi kein mo. Ki shah beit ban shong. Kim khang re. Tang ki kali kim shah. Ïa. Naduh mynnin, mynnin ka sngi Sunday. Ni ka daw trai ki ïathuh ïa ki ba ki ker kumne. Ki ong dei ba wan katu ka president jong India. Tang ha katu ka por ba ki khang ïa ka kali te ngim ïoh ban die. Te nangtu te ngi la ïoh ban die namar kam dei te ba ki ker shaduh shatai, ki ker hangne. Ngi tip shuh phi hap ïa law, hap phah mo ban law. Ka wit te ka wit hi ïa kata. Mano lashai. Lashai ïa kata te kim ong ei ei de, kim ong de ban khang ne, plie ne. Te ka shong ha mon jong ngi. Namar ban ong ban la, ha kaba lashai ka sngi te ngam thikna phi ban die jingdie namar ki khang te mo kali ruh. Ngam thikna hi de ban ong ba ngin da ïa la die te.